Kibai yang sam join kong Larisa Iawrod ibra klan no ka jingja syatanra ka tuk hamaulai kila ai ka kubor ngawo ya borok kibla yarab masin ja ka te ka jingja kamta mi kino maulai modat baki kiba yarab pan poya ka met juga kong Larisa sha civil hospital Shillong kila ai kublai week staff jangka iway not pra ki police department ya u amalia ka maulai ba prester wel mar benyang ubla shim kiai ka te ka kambat ubla yudan rikalam bat ki kum kayeng ka sam kirang ba dong jak shno maulai kentan masar ka seng samla kentan masar ki staff ki student berki parents jang ki des corner school ka kul Iawrod barok away kino yalam ka balang presbyterian pelang wan roy ki meka na maulai ka dol basnong ken ba malai berki seng samla ki kur ki ka ki lok ki jor ki palamarjan marpa ban ki lawan ngolem halor ka jingkhat kinde jingkong Larisa hadu ka sin di antap ya kamen